ka jingpule na ka kitab uparok nong yathu lupa ka lenong ka paningkong ka khot khatsan hadu ar puar ti phin ye ong kumni ka hok ka long ka jong utrai u Blei chungi Hynrei ya ka jingleh ran kummenta ka sngi the day kit mangi ki pa juda ki nong Jerusalem ki siem ki bakrau batri chungi ki lingdo ki nong yathu lupa bat ki kaba chungi ngila le pa bakhmat utrai ngila tam sneng yu pangim shem lapatiaw satya ya ka ktien utrai u Blei chungi panyat kat kum ki an utrai ki ba ulabu akhmat chungi nadu kata ka sngi ba utrai ulawan yalam ya ki ba temben chungi na ri Egypt hadu kane ka sngi ngila le bam ko ongu ya utrai u Blei chungi ngim shem sut nyo a da ka bale bam salia ya ka ktien chungu kumta lasno renjan hangi hadu kane ka sngi kita ki jingla not pat ki jingtem ki ba utrai ula penpana da Moses u shakri jong u ha kapor pa ula wan yalam ya ki kaba temen jungi na ri Egypt pan ai hangi ka ri ka batu da ka dun bat ka ngap gimshem patiaw ya ka ktien utrai u Blei jungi ha ki jingkran baro jong ki nong yathu lupa ki ba ula pha shangi uwei pa uwei ula bot bymman yela ka jingkwah ka do no jungu da ka ba shakri ya ki wei pat ki Blei bad da ka ba le sniew hakmat utrai u Blei jungi ka ktien jong utrai kasam nyu pu khandai kat khot I we hadu san bat phra hadu khandai a Blei ki nong mande Blei thau ki lakini ya ka nong kinti jume kila le sang ya ka temple bukhui chume kila penjot ya ka Jerusalem kila ai ya ki media ki shakri chume ha ki simbneng pakin bam ya ka do ki riunge chume ha ki mral khlau ka perthei kila the ya ka snam chungki kum ya ka saudong ka Jerusalem but omdan mano pantep yeki nila sha ken iu ha ki para marjan sha iben bacha khi ben ha ki to ki ba don saudong chungi naba kila bamdu ya ujakom kila pin ko ya ka ja ka shong jungu watte ya ki kam bymman ki kaba men halor chungi to ka jingsngewsarong jumi kan wat kloi lan banyak ndu yangi na ba yangi la penret ria ka gospel kat kum ulukas kan nong ka bashipho kat khot khatlai hadu khat Hynrei kordet ye pha ko khorasin kordet ye pharu ko betsaida lada ya ki kam phla balale hapi lale hatyrus bat sidan laslem kinjin dala kylla kabamon da ka bokup jain berni bat bert pei ha lade ha ka akher ka sngi u Blei un sakham isi ya katyrus bat sidan ban ye phi maphapat ko kapernam phalakwa ban kintiu yalade hadu pneng ansapenno arsut ye pha shadu jok u Jisu ula ong hala ki senran jaro basha skor ye phi u sha skor yenga jaro bakinta ye phi u kinta yenga bat jaro bakinta yenga u kinta ya uta u balapha yenga ka gospel jong utrai